Narum payu nioskum, ka chananam daki padba, ka bril nyotarp. Way na kinong laikay ubana Shivam Moga, Karnataka, ula siya siat yap ha Pahalgam, hakasngi hat majay, katba udang laikay, siya katika jaka lembat ki bahayeng jong u. Utay uba siya siat yap uday uba kerteng, manjunat, hakaba, ula laikay lembat ke tengah jong u, bat kumju bat uway ukon shenrang ubadang ret. Kapalavi kaya thu ya ka jingjia ka basngau trim sat hakaba kalau ong manga bat ukon ubadang red lembat ulok ngila lek sa Kashmir bat ka jingjia ka dai hakapor sibaji siteng no phais ngi antan ngiadan ha Pahalgam bat ulok jonga ulai yap hasyen hakmat jonga hi kaya thu ngadang mudur ba ka dai ka jingpho sniu kensha haduk mentaro kapalavi kaya thu ba kadon bok baki wan be ki trash nong ban yarap lem yaka kidan langut ki trash nong ki bawan pelaj im yanga kala ong hakajing yo i jongka ka pau shai makini ki erang ki penhiar kepot be tang ya ki Hindu kidan lai samut ki erang ki bahiar set berium naphang ngaong ya ki set yap yang ngaru pila penyap yo tengah jonga hnrei bat uwei nakitei ulaong nganam penyap ya pi khelek ya thu yo modi kapalavi ka karpat iki bor sarkar bakin wan ra no marmar ya kamet yap jong tengah jongka sa Shiva Moga anam la ban kit pathar ya kamet nrei kadan kam ban wan da kaling suኝ ñi kwa ban wan ra no marmar kala ong shu